tenra ka kali red ka sedan ya ka trailer jong ka traktor. Kane ke jingjia kade ke belajia mentaka sengihi ka khat nyau tarik ubnai Januari usnam arhajar arpausau. Bat kalajia hakate ka surak ba National Highway ka balatip kartang kum kata ka jalan dahar Amritsar National Highway. Hakane ka jingjia layatho bahado laingot ki men sembreu ki ladona kita ki kinthop ya ki kme ki kipa bat kumju ya ka khun kinthai. Maria jia kane ka jingjia ki pulit jakate ka station jalan dahar kilawan mi mardor hakate ka jaka bat ki pulit kilaang baka jing bakla ka dei nakate ka trailer jakate ka traktor kabala penyang bian harut surak ba. Nakali yang ceki pai ba ki bayadan hakate ka jaka bat ki balaya sakhi ki letho bakate ka trailer jangka traktor ka bakin plangyam kayang hakate ka jaka shikin tahaswa bakane ka jingjia accident kan sajia bat kane ka trailer jangka ka traktor ula penyang hakate ka jaka he dai tang nakadaw baka traktor kalathot hakate ka surak ki laingot ki shikmish ki pasikun ki basyang hakate ka kali hadin makane ka jingjia accident kalajia layatho bakita ki laingot kidang shuan bo ya ulak jangka khun jangki hi kila lejbo haka Amritsar Aeroplane Station ba anda kilawan bo yo tau lak jangka khun kilawan phaina shayeng henre haka lenti bakili phai shayeng kila kumbakla bat kila tenra ya kata trailer traktor kabala penyang haken riang jangka te ka surak ba kine ki laingot ki badai si kme si lak si khun ki de ki basyang basa hakate ka snang garden colony kabadan hapa ka jela punjab bat ki pulet jangka jalan daharu kila depan pendap FIR naru hakabai dei bat kane ka jingjia bat menta kane ka jingjia ka jing tokit kadang yai be chakmat